Nga lah ban ïohsngew. I can hear. I can hear. Phi kren shaphang jong nga. You are talking about me. Hooid, ngi kren shaphang phi. Yes, we are talking about you. Phin im slem. You will live longer. Kumno phi lah ban ong ïa kata? How can you say that? Ka dei ka jingngeit ba mynshuwa. It is an old saying. Phi ngeit ha kita? Do you believe in that? Nga hap pyrkhat shuwa. I have to think first. Phi ïakren shaphang kaei? What are you talking about? Ba phi nang ban khaïi. That you know how to do business. Mynno u sdang? When did he start? Naduh ka por ba u dang khynnah. From the time when he was a kid. Naduh ka por ba u dang khynnah. From the time when he was a kid. To ngin ïa bud ïa ka sienjam jong u. Let us follow his footsteps.